rồi try sẽ xin bắt ngài cái bề phi bá rõ hắc cái trên cái bận bort tam cái trong Giêsu thì ngài đơn cái khu bor cái bả na cái ta trong phi bá rõ cái bala mình nhiều lệ klem bắt đầy bor thì cái khu bor cái bả cái bang ala yo i mình ta là đơn cũng bà ship nai nè lại tay yo nè ta hi là đơn ita ibala lệ top hi thì ngài là perkat ngau ni ngan pensina da wai beji i thì ngài là pensina bat itu ikon i chat ong be ngai ong email jung i am nyu jung i la klarong brown tapi tinga pat ngam danget reken tawa mata kasi pat ngal don kam am ja brio tinga hab le ning jung i ti kham le yor ken mata kasni ti danga pat are ki ti nyu ki la klarong brown tamba om der ken barok khoi bala brown lut nama ila le lut khaji la itmen ba da meneng apa are la isamla da umpat brown lut barok khoi ki ti nyu tang ba la itnat ba ula utu balik ru la ilong kumnora itnat ba to snyu umi ru pada bayong mi dorong brown ru brown ba itnat ba te ngalak kemen hado kata-kata nama banga perkat nguni tip kini ki bala herta kumno nama ngadang yu dang yu tang itu we ba dai sinrang te medang la yu tu we i kong mo ila don san pho tam ka karta tinggal le hi ke video tambah kadum kam da pau bhare tambah pini hi gitu ki balong rong brown ne nak khamat te shani shadien pat don ki bal long yong long brown kum to ula itnat bah te ngas ngo comment shibon namar bang ong arsnem te hanre kini bata testa te tangan reu penai ki la yong bet pi bala bata testa kini ka pniang nyu le kan te kini pat ki bat thaj ne em ki bat thaj ban ta ayu man ta pniang man la kasngi te pila ban shim u powder yong ne em teu tu powder yong ngan sebatai pi kum no ba phin le phin ta phyang tang hi sin shi te yo la ne arsin shi te yo phin le ha ka wei re ka ru kom do tu powder yong te un sa yong kloi nyu jong pi ula ban mi do rong brown be itanat ba la ne ula ban mi do boyong ta bo no mi shura pa do upali te wat kitu ki bali ru kin sakla rong te u itanat shi shahi nglayu ida la ka jong ka khman te ngaru ngala perkat ngan ta na bet ngan ta sta na bet ken la dang ta sta te kamut un sami kum to te itnat te la dang am penen kam re ni u brown hena bang penen kan brown nai i am tu long sau tu am te han re la dang am penen kam re ne un sami do u brown itnat ba der ken ni brown ni te de bang ta hena tu hena bang shna hi ken tamba ka jing ben toy jong ni hena u bang shna hi pat kalong ba usnyu unam hap shure dan side effect re te kaman toy ban ta yo ne ban la ayute ban la hap snyo te la da klem hap snyo bes bata betang ko ko pnyang jing bes ko ko pnyang te na kam ta gi bathai ban ta pnyang man la kasngi phi kwa ban ta tang arsin studio ko ko pnyang nyu le te tu powder yong ngan sabatai phi ha ko wei ra ka ro ko kum no ba phin ta phi la ban phone nga te kamot unsa klarong kloi usnyu jong phi ba onam dan jing tai e ru em tu shampoo ru phila ban shim bet da new herbal nang ba un klarong kloi usnyu jong phi namar nakadaw ka chemical na em te kamot de nak takadaw kan sami nyoli kloi la ne kloi ra ban khia te phin penan kam be da u shampoo u bangi penan ni penmi mangi nang ne la ne ka sabon ru ka penmi hi mangi nang ne te kamot kan yarap ba kan kloi ba te phila ban yo nante na po mat pran na tu marjan badi do sliang do masi hang tu hamien hi badon tu badi so pro ne em te don arngot ki kenthai ki badi so de kat shim na itu iba marjan ba katu kedukan do sniang do masi ha mat pran te pin se yo ikene kata wai te pila on pet ini i kong iba ngala ring video menne namar ngala dap da kajing kemen ke bakrau namar ba don ki bakren benyinga ki ohinga la masna da wai mi snyu bale pa masna da wai penjak nyu le henre ubleu la kor khu shisha bat ka jing kren jong i kala long ka jing kor khu yanga te ngas ngo komen shibon te kidon ki ba ong ru inga ba yanga ka reu thok henre to ubleu bishar na jrong ade ka breu ba thok ne ade ka breu ka bom thok ne te ubleu tip kham hai nga ngalong kum no bat kini ki badon hakti hak zat bat nga ki tip ngalong kum no bat ki ba bun hi ki ba dei kam bat nga ki tip hang ade ka breu ka ba thok ne ka bom thok ne te la da nga thok te i un bishar hi u te bana jrong te don pat kini ki ba ong ba hana ki ong ba uji su la jan wan
te hanre dang kwa ban le business te hanre ka tin ka jong ublei ko ong kumno ko ong ubom tre don hok ru bon bam ngi ha ban tre na ka banta bangin bam te om dei bangin chong jai to te hanre ngin kham tre shibun na kam da ka men sim na ka bangin chakri kham bhayo blei te namar ki don ki bala perkhat ba uji su la jan wan ki le de lut ki bri ber khaj hadu lais nem ki metre shu menta ki le duk ki le jenjar bat menta ki la im jenjar namar ki perkhat bu uji su wan no hi gum to hanre lais nem ki le ap la shu ya pule bible bet te hanre uji su khlem pat wan te ka jing wan ka jong uji su ngim tip la nun wan lada usleman wan ru yo wan shao no yanga ba de phi te hanre ngin ya pen krek kanya ka men sim ru ngin ya pen krek bat ka kam ka bangi tre ru ngin tre kham tam kini kita wai ki ba ngi shnale mangi ki de bi ki ba bet ublei dei ra ki ba don jing ta ya ka kwat ka khia te kamut kam dei ka e ru ka basniu namar ba unyu li la da de ban mi ru da la don pra post nem chaneng de ban mi te hanre da la penan kam le kini kita wai no mi hi re ba ublei kwa yangi ba ngi ne samlasa te de namar kata kadau haba ublei u ai kini ka sap ngim de bangin sngo bishni ni de ban sngo kumen namar we u shakri jo play ula de betu lupa nga u ong ba kakti jo phi ke de kakti jo jing pen khiang la yo i ki briu ki awan ban batak mat ki don ki be di ki don pon kita ki briu ki be wan man ya shem bat nga bat ki yo mat i ke jing pen khia te ke ne ke de jing ai bor ka jong play namanga prakhat ngong ni ke ko pnya ka la phi ban le kamba hadu kan ne dengan sngo thu ka de kamba ka jong blete dengan sngo comment shisha to blen yo ban kurkhui phi lawan pe ke ni ke video ya roi tra te hapor ba phi ta namar klemia shondur tmo te phi ilong kum no phi be yo i ki li la li ba li ba la lok ni e ni te tang ba ukloi hadai kloi ban ni at yo ti yo ta ken lam ta pesta te ai ngo utrai ma haji syai la de ban shendur men shwiamo por ba pata ra dai tamba ngi pat ngi de ki bru bum chu thok ra wale hi re ra kum palong sia phi yo i am phi por pon pata ra ulong kum no phi ngo utrai phi la ta kan nom to ni kat ma ding at yo le te yo ta ba ula kala rong brown namar ula li thap thap to mo ba phim long ra ban ta rong phimi khnyang ong ai ngo itrai ngapet menta kan ula kala rong datang kem tur la kala rong te ai ngo itrai